O gotong MP ka Voice of the People's Party Dr. Baskem Marbo ula kentu gi pajba bad om skautu bakla ya ka jing keno jong gi giseng san partai Persia ya ka parti WPP bat kam tam yu presiden ba aden mila besai mai abakran na ka jinang pajba hadang sken ha ka janmit sing sajan o Dr. Baskem ong bakidon giseng san partai na gi parti gi bla keno bat kento baga WPP kedai ke basu ben breu ha ka san sosial media handrai kan mau baka WPP kamben yano handrai ka kedau ya kejing lek bakla jeng kesoka ulong ba haba ben breu kamut ba ubreu kan tho ba utan ni kata bolong kumta kumni handrai ka WPP ka kamben ya ubreu handrai ka kren ya kimat jeng ka jaj breu ba haba yo i ya kam kasoka kilong ki persya yu ba ka kren ya kata ulong ba wat ai baka jing keno jeng ki kan penkela ya ka jimut ciperkat nama baka WPP ka kren ya kimat kibakta ya kejaj benreu ha ka juk ka pol ong ba anda ka WPP ka yo ban kurup ya ka bosen syau ahjar apupra kan sab penkhoj kedara ya ka bamsab batkan ai ki jing bersaja ya kitu ki badonti ban lute ya ka spa bat ka hok jong upaj ba kadai ka parti ka ba syuben briu bai kam tamentali ki penmi ya ka naratif man ong ba iba dan udai ubriu ba syuben briu bai kata kadai hapin lap ki bri ki chongki ya ka social media ki kren hakar kom kren ki chongki ha ki media ki kren ki pen pau ba ka voice of the people party kadai ka parti ga ba ben briu nganong yepi nakaliang ka voice of the people party ngi klem ben yanuru haba ben briu kamut ngin ong utuling kot haba ben briu ngon ong tu uyong ya haba ben briu ngon ong tu basiudur ngin ong ubabit kata lagi jing ben briu henengi klem ben ki briu ngi wanra ya ki isu jong ka jai ben briu syau pai ba but haba ngi i ya jin ko jong ka sarkar habi iya ka polisi jong ka sarkar baka long persayu pai ba ngi kren iya kata haga jing bibit haga jing terko kadon kata ka bangi ong bangi counter lade ngi kren pinyap nia ya ki waipat nakaliang jong ka voice of the people party haba ki keno ya ka voice of the people party ngi shu penyap nia ya ka e ba ki keno yang ngi klemben na tala pai ba war ai ba kan ni ka jing keno jong ki ban ong ba iba aden udai ba ben breu ka VPP ka dai ka party ka ba ben breu war ai ba kan yo ban pen kala ya ka jing mut ka jing perkhat ka jong pi na bar ba ngi klemben yano henreng ngi kren ya ki issue ka wiakta ya ka jai ben riu ka jongi ka clean politics bat ka day tang katakalat ya ka bangin wanra ya ka jingbaha ha ka imlang ka salang ka jongi habangi wanra ka clean politics kanong ipipai ba kam day bangin wanra tangai ta ka sensar ka khadar ka bakhoy ka jingyon nong mo jong pi ka long ba ka ne kan hiar wat sa ka imlang ka salang habala bet ka politics we bala kador ka politics kanong ipi ka imlang ka salang ka kador karukom yang jungi ka kador nama ba kador ka politics na takada ko jingdon kam jong ka politics ko lang ka badon kam hado kata ya ka ba ngidei ban pinbet ya ka ngimdei ban aila de ka bakan kador na takada ko voice of the people party ni so thuo ya ka tolong baka jaj ben re go jongi kan KM biang sai sin pat ka jaj ben re go jongi kan yang rasong sai sin pat om don da kono kalat light tang nakabangi wanra ya kata ka hok kasot haga imlang ka salang ka jongi haga politics ka ba ngi ale haga de jala ka jongi ta phinya complain ne phinya keno yu MLA kidan bade hasinong hi ki parlok ki jong ki jonga hi ki bong phin keno le yu tei ha ba di ma phi ba pan pisa ki keno yu pai ba prapai ba ki keno kimsa yangi ya ka bangin pan ya ka bandawa ya ka hok bandawa ya ka sing sekri babha na kinong yalam jongi na marbalang ngila sa keno bangila le yek bomde tika voice of the people party ki hikai phi pai ba bandawa ya ka hok ko jong phi na kinong mikmat but ya ka voice of the people party ngiyong haba phi ay ka sing kersan ya ka voice of the people party ban thau ya ka sarkar house nam arajar arfufraru ken ma pai ba ba pinnom
Kersan bakla ya ka Voice of the People Party hadin bakalayo ya ka bo. Pet bisar ya ka Voice of the People Party. Pet baka party kanya hakalanti badai bad Henry nakaliang ka Voice of the People Party ngim don kajing artatin. But ngim don kono kajing mutsne ha kajing alam kajongi ngin a kajing sekri kamabhatam yapi upay ba. Natakadaw Kidon ke baron kan dikajing snow ba o ka BBP ti ka bale hok ka bas ng hok. Buon baka kentaj ya ki breu mo. Nagiway ki party hinla ba kiway ki party de kiap priang UMLE na kaway ka party lawan ya so bat ki MDC ki wan ya so kinoy alam kiwini ki party ki wan ya so anray nakaliang cho ka Voice of the People Party. Swaban long kinong yalam ha ka party. Ngira bisyar ngira pej Naman ni setting ba yo ka Voice of the People Party ru kan kelalong kum giwai ki party kiban set yaw pai ba nakatana ka Voice of the People Party ni kam pikir ya ka ban ai ya kata ka jinglong no yalam ha ka Voice of the People Party namar bang ngim kwa ba ka Voice of the People Party kan set pat ya pi pai ba kum ba set kiwai pat hon is no tho ya kata bagi pai ba kiong ba ka Voice of the People Party kadai ka last hope na kata ka jinkerman ka bakaddo ya ka ni ka judge ban rego jongi nakaliang ka jongi nin Tracy Toman pinti kana baka ni ka jinkerman bakaddo kan long sisa ka jinkerman ka babha om ka jinkerman ka ban ka bom seso hik ka bang yui nyo iru ka jing slek silang kmat ha ka yo kam yo jam ha ka ba ha ki Haka Meghalaya Public Service Commission kabadai ban pet ya ka tungkam tungcam haka ni ka jala ka jongi habangi pet ru ya kini ki district selection committee ki ba thunga ki ya ki kam ki jam ha ki district kumno ki bo ki briu hang tu ki bo ya ki briu ki ba dan benta haka party ka jongi ki bo ya ki briu khnang ban lingba ki tu ki briu kin yo ban ai kam ai jam ya ki ba ki don ki jing ya dai kani kam dai ka bang iong mangi henreng yo i ki kot kubor yo i ka jing ki jing kon samla ki ba mi sekmat ya ka ban persya ya ka jing le siliang jong kani ka sarkar ha ka ba ka tungkam tungcam kam long ka ba ya renti na ta ka daw ka Voice of the People Party ka mi sekmat ya ka ban pin snow si pi pai ba ya kini kijing bat ban pin bor ya kini ka sarkar bahkan sange no ya kani bat ha pagi thung ya ki khot ha kam MPSC baki DSC kini ban thung da ki briu ki babek ki briu ki bom don kijing dai bat ki party khnang baki khon samla ki jongi kin yo ya kata ka jing sa nya ha baki ele ya ki kam ki jam ki jongki